sa kiwin ka madan pum menta Khasi hak jing ka Champion League hapadeng ka Real Madrid bat ka Man City bat parlo yang nyepe ia kitim kibal qualify syak round 16 jong ka Champion League te parlo ngap dang sngopai pi syakane ka channel balada pide bedang thamai sngopa ban subscribe khnang ba phnyo ya ki video kiba man kasni an kiwin gamadan namar bakini ki artli kitim kiba satar bat kiba don ye ki player kiba kan sai te parlok kanai ga jingele kai kan selong ka ba itanat bha namar bah ka fosli ka Real Madrid kala job iya ka Man City dalail arkul kata kamot ba ka Real Madrid kadang tam shipon iya ka Man City kat ba ka Man City kahap ban ye khon teng e khnang makan la ban equal iya ka te ga gol bat ban punjab iya ka jingil kai kadai ban thep ar gol shanang hanri ka Real Madrid ro kadai ka tim ka basatar bat kanam hon klem da thep iya ka gol kam tam ha ka Champion League ka Real Madrid kadai le kai pha bat kadai ru ka tim kabala job bonsin ia ka Champion League te paralok kat kum ka jing sngo jong phi mano ban job ia ka ne ka jingel kai sai comment hi ma phi bat ka ne ka list ki player ka Real Madrid ki ban mi madan manta ka si bat kitim ki bal qualify syak round 16 ki dei ka Feyenoord da ka bakala pelim ia ka AC Milan da wela ar hak aggregate point bat ka Benfica persya ia ka Monaco das saulalai aggregate kat ba ka Bayern persya ia ka Celtic da lai lar aggregate bat ka Club Brugge persya ia ka Atlanta das san lar hak aggregate bat lada ka Real Madrid kan qualify sya ka round 16 kan sai kendu ia ka Atletico Madrid lane ka Leverkusen bat ka Bayern ro kan sai kendu ia kine ki artli kitim kat ba ka Benfica kala ban ya kendu ia ka Liverpool lane ka Barcelona khuble shibun